Kadukhat ka basaw ka ong kilayat ku ru hau paro ya kaban shong sos im hakan kari ngila yawan namar baki shakri jombe kimdon jakabam plang laki ken un ne bakani kanem sniu kala jur hakar kanan bat benta ni kerpa yeme tusha baki shakri jombe kinya shong sa ha kari goshen nabasdang tidak ada penrit kum tu mila puli ha dekat ke balai ki ong bikin ki syakri Hmm. menta ka dekat ke basau ki ong pat ki kentin ya ka ban syong sos im ha kan kari nila yawan te kan mut ayu ka tu ka jing ong ban syong sos im Hmm. to pi ong kum no ka ka bai de wa to Ketika kentin ban syong sos im hakan ikat dukhat kawasau ngasih mudur pastor imat kan yasno bat kadukhat kabaningkong bat kabaar jaman ikat lendong abang ong kum ta ngamut bakini ki ying ki sem ki jingri ki jingdo ki syakri ki syakor wat ki manaw ki wadehi ki jong jakob haba ki wan ban syong ri etingen hari ijib kapoin kabawan leng ba kani kalenong kalong ba kim sim wan lendet ki wan hang ni da ka jing tip bat ka ikhtiar ka jong u joseph we ni ki khun ki jong jakob kaba ar u joseph u lek hakmat u pharo ban ai kani ka kai phot rengkat bagi ki sanmut ki men ki para ki jong u kabalong an pura hakani gari bat namar bakalong an pura hakani gari iman apa kisyong kisa ani kariru kim deishu kita ki bangila ban nyaw ki wan wir wan ha bakabor da ka jing so thu shimet ka jongki anrai ki long ki nong shong shnong shipor hani ka shnong bala ithu da us iem bada ka an dai na kata kata wan ki panun kamen ka po ka kantin ki sos iem dai to barangi phai aga lennong ka balai nyaw ngelai keren kumtu mai keren ha kaniga say hawai ni ki session padahal kalau nong ngolai pinyo la pendan kami ki la ka kentien ka boong so shnong apa ki ni ki kini ki yeng ki sem jong jakob ki shong hari kanan ka ri ka ba shong upa jo ki song so shnong padang ikan mau ha kalau nong ngolai pinyo ba kalau nong ba shkhman ya gari kanan ka bagi shong om shim la ai ki ban shong om shim pat la ai ki ban shong la penan kami kentien so shnong orang ni perhat aka jeli jongi pemerintah yang pernah kami ketien so senang gamot ada bu dak wei ketien pan long nong wei ha tu jaka ka baki gishom kan lagi pai pan sakani galenong ga basau penyo panan kam so skim tingang sngo ba ka tu ka dukhat ka banen kong wa ar jong galenong ga basau penyo ka aidak ingi bala pediang subha ya ki dos im la itu da ka an jaman ka ri bat kim long shu kita ki one wear one half dei da ka daw imat la panan kam dak tien so im. to ngin hap ya page kindiat na ka dictionary mo at pada kata Ah, kan nyerap bambu au lain uba kan syai na kabenta jungi nang baro hmm. ti naka din shon hi kabatho i pastor hiring kar kongor ka Hmm. kentin so im kamut kinang wei lani ki mender ki bona ka bansyong nang tapat de akani ka dictionary kasi shaka english kabatho daw i bars hang niru kawan shaka juhi ka jingmon kumbut unong wei lani umender uwan shong shipor akan unuka ri kajing mudi ka longba kim day itrashnongendre kishiwan long tang kinong wan shong shipor kata te kashay nakiniki dictionary to ka jong so yering karkongor kadai naka khasi shika khasi but jong ibars pade kadai naka khasi shaka English te ringi poi pat hakani ka bangya puli mentan ketu kadakot kabasaw itu kikinti na basdam ya kabansyong sos im hakani kari nilayawan ngangay nakaay ka ba nilay karen mentan kumto da kabangi pahal sa tugo dictionary baro artili nila banyo ya kajingmon kumadon hakakitin kasi kajing ong kajong kinmen kajong Joseph hakmat chong uparo kalong nilawan Shandy Yakaban Shong Shipor. But ki ai lu yakadaw balay
bakiwan kumta syakari Egypt, barkajing ong jongki kalong, bakim don kajaka bamplang yalaki kenhon. Kadau kaba pelong yaki kumta, ki ai bat ki penpai pat syakartu kandam sniu kabla kata tang yakari Egypt, hendre yakiri ki basau dong jongkaru kunjuk. Baki ong ba kalajur akani kandam sniu kalajur ha kari kanan. Inilah abang ong bakal kajingja kala penbor yaki bakin dait kumni syakari Egypt bat mentapan hangni umdai tam kiet hu balai bikiwan syakari Egypt umdai hangni kira sundon ya kajing kerpat kejongki banyo ban syong ban sa hakani kashnong Goshen ya kaba akakot ba kasi lapanan kam da kekentin kari Goshen. Jadi ngipet yang tu kajing kerpat kejongki kalong Rusya baki syakri jong me ken ya syong sa ha kari Goshen. Di kitu kikentin syong sa kan ngangai kan kamut bakat ba kali kena nam sniu kadang don bakat ba uplang ha ka Goshen udang la ban besar ya ki jingri ki joki ki wan da kajing kerpat tu ailat iki bakin nang syong ken nang sa akan nika Goshen. So fidan ni ban rap ang tu Habai day bat kajing panan kam ya ketien ri Goshen kaba wana kajing mot jonga ban kam ladau ban kam skong thu le sila ban panan kam da kawai pat ka ketien ka ladabu ka ketien pareng kha ka por ka bangi im menta kamut ka district lani ka region kabadon ha ka ri Egypt kam shim kamut kamut bakadai ka ri ka balong phe na ka Egypt rai ka dai ka jaka kabadon hi hapo Egypt but let's say kadai ka way na ki jaka kiba u Joseph kum unong sensyar utip biang-biang kum bakla kran mana syahmat bakan biang na ka menta ki men ki himbau jong u ki jingri ki jingdo pat ki syakri syakor let's say ki mrau ki jong ka yeng sem jong jokau Makata kami Goshen let's say kan dia jaka ka biang kan kedup yaki kat ba kata kan dem sneo kadang den shop len share ya ka ri kanan ba de kita ngamajan ke joka so kai ki fi ong mentan syapang jong katu kajing penan kam kari Goshen hangi kum ki kasi nangai kam de shu obakla to ngia keren kelum yong yaka berkasi hindai ki don ki khet ki ba hakathan ka baspang syate jong ka Meghalaya ka jongi na kanika habangyat nang ni naka pedeng jong ka kasi ni Shillong ki stay sa Assam ka them jong ka hoi ni juong hidu ka ribhoy hiam ah anta ka war don ki benta ki yong ka riwar kam dambut bakilong lakajong hindai ki dei ki benta ki badon lakajong ka geografi ki jongki ka badon lakajong kaspa Mariang ka baki kidam pat ki jingkar sya ye ki dong shong shno de lada niya da kata kamut kani ki jingbu ya kani kantin kari Goshen kan don lakajong ka dor kamtam yang kum ki kasi ban ong ba talong ka babit ka babiang wat haba kandam sniu ka jubor Henry pleng ka Goshen kalong ka basiso kabala ban dap biang ban besar ya kimrat apa dari jongka jingap tangan.